lòng jing bên em.
Bababunia jingma ubabang jing penkia habangi dem ideal oh kesnam jong JISU yang aingu yu blei ne ka benta ga ni ka por ba ka ni ka clip mat ka banga yu kumni bani shimbanta bani sami ka khubo na ka tim ga jong blei deng sung ba yangi lam baro ki bala bani shimbanta ban snap ban pet ka ni ka program ga ni ka por ga ni ka jing yasyllok na ka tim ga jong blei hangno ba pi don ni khot sung ba pi ba pi ni don benta lam ba ni shipor ha ka ban yu sngo yi ka tu ka ni ka benta na ka tim ga jong blei ngapan pauru ke jing singomu na ka benta ka jingiaseng samla ki jibi Synod lengba ka Good News TV ka bala ai benta yanga ban shimi ka ni ka benta ha ka ni ka clip mat bani sam na ki tin ka jong blei tia shwa bingini ya shikmat na ka benta ka khubor tungi ne pendam lang blei ki jingduwai au blei baru pa jingi ubah beneng ngi aingu yemi ku kenrat na ka benta ka ni ka por ba ka ni ka clip mat ya ka bamela sha yangi bangin yo snow ba bangin yo ega bakum gani ka por bani polluting mat bani pusan na ki jing shisha ka tien ka ba yam ki jame yarap yalo jung shakri ba yang gani ka por tang briu ubasuda ba twai kina try bi ki ke BAROH ki ban bi gani ka por kino ki khubor ki ba memetan ban kren ning ko inga ba ka benta jung ilang BAROH ki snow ba ki snap ka burom ba ki jing nya shame a try nama kyrteng ke jome JISU ngiduwai amen ki paralok ki paramen Syiem ki bakodor ngiem ki sngi bat ki ya ki ba e bat ki batan hadu kata bat ki longru ki sngi ki ba bun sien ki jingshisha lani ki jingkren khamtam ha ka ba yedei ba ke tien ge jong blei kim juyo jaka koi ha ke jingem ge jongi kadau amdei namar bangim mon lani bangim kwa pan priang kadau kalong namar bakijing pin bun kam bakijing pin bernya ki ba bun jai ba ka perthei ka don ban ai lene ban yalam yanga ba depi haga bakum kata ka por don rule se na pring jungi ki ba don ye ki jingkli ki ba bun ki ba ngimla ban yo e ka jubab bat bun sin ha pring jung ke bakum kata ka umdum ka judon ka jingsha rongno lene ka jingsha yalam bakla bar haka bakum kita ka por bon sien ngi ki ba pet ba ki ba jungo e ki bakum kita ni sngo bangi ni sngo sen ei ban pet na ka banta jong ka jingiale jong ka jingem ka jong ki hanre ngadan ban ong haka ni ka por ka ba menta bala da pidon ni kino ki jingkli la da pidon ni kino ki jing e haka jingem ka jong pi ken mau baudon uwei ubala barubalong ka jubab na ka banta jong kita ki jingkli ki jong pi bat ka kyrteng jong ka khubor jong ka jingiasyllok hagani ka por ka bamenta kalong ublei ulong ke jubab nene God is the answer ka jingem jongi ki brio ka dap tang ki jing e kat shabangi phai bat kita ki jing e laong ba kinang buon kat banang mi kisngi kidon buon ki jing e ha ka jing persang ka jongi ki brio kumangal ong mane ka basdang ban yo e ka jubab henry ngim yo e ka jubab bat hangni ka mi ka jingkli balai kini ki jing e ki don kat shabapai but handre ha padeng jong kita ki jingkli habang ngimyo e ka jubab ngilong ling a ka men Syiem but ni dap de ke jingkuslai kumta ka phang padeng jong ka jingiasyllok ha ka ni ka por kalong ublei ulong ka jubab lani God is the answer but ha ka ni ka phang ni ne pet ning kong ya ka ni ka benta ka ba don ka tin ka jong blei ka gospel ka jong Matthias ka lanong ka ba khat rio ka khot ka ba khat lai hadu arpho larangin puli gitu ke benta hang tu ngisem ya ga jingpla ke jong Petros shaphang u JISU tien ke jong blei ka ong habo JISU ula wan shiki phang Kaisaria Philippi ula kili ki sinran jong u uda ong ki briu ki ong u e yanga u khunu briu ki la ong te don ki ba ong u Yohanes unang Pembaptis ki weite u Elias ki weipat u Jeremiah lene u weine kinong itu lupa ula ong haki pi te pi ong bangalong ue u Simon Petrus ula yathu par ula ong
melong KHRIST KHUBLEI BAIM u JISU te ula yathu barula ong hu suk mame kusiman ukhunu jona nabaka do bat kasnam kamshim lapan iya kata hame Henry ukpa jonga ubahabneng ngaru nga ong hame mamelong Petros bat halor uni umausyang ngan tei ya kabalang gajonga bat ka kerdop ka dujok kin omla yaga kani ka benta ka gospel gajong Matius ka bakhat riu khat lahiru arpo kaya thu yagi bau JISU ringkat pe kisenran jongu ki don hangta hakaisaria Filipi kabajngai kumba arfusan mile nega durio Galilea bat kat ba kidang ya lenti u JISU ula kli kisenran lesi ngila ban mudur hakabakum kata kapor u JISU kat ba urang yai u kwa ban tenju ya ka jingtip ke jong kisenran ki jong u ya ki ba ula jit kyrpang ulas dang ban keli dakani ke jingkeli ban ong ki briu te ki ong u eyanga u khunu briu u JISU kwa ban yu asngau na kisenran hadin ba ula pha e ki bakin lek ban yalap ban laong ba ula yo e ke jubab ka babun na ki ula yu asngau na kisenran jong u badon ki ba yathu ye ki ba u dei u Yohanes Nongkren Baptist ki wei pat laong ba ki ong Elias bat ki wei de u Jeremiah lane u wei na ki nong yathu lupa haba u JISU ula yu asngau ye kita ke jubab jong kisenran lane kata ka feedback ka ba u yo na ki ula sngu hun kamen sim baki briu ki dang duna ka jing sngu thu lani ka jing shempang lani dang don kam shu bandang yai ban yalap ban pen sngu thu kham ha ye ki shapang ka identity ka jong u JISU bataya ka bakum kata ka por u JISU ula kali ka jing kali ka baar barula ong ye lagi jong ki senran lara ka long kumta pi te pi ong ngalong u e lesi ngamudur hakabakum kata kapor ki senran kila shia pet iwe pat kila ya anglengo but don ru lesi ki balakan shot ya we pat ban yeng ban jubab namar ka jingkeli kalong ka ba ringkhat but ka ba lesi ngela banong ka ba don bun na ki bam shem la pen kre la ne poi perkhat bau JISU un keli ya ki bakum kita ki jingkeli pi te pi ong ngalong u e u JISU hang ne kwa ban tip la ki senran hadin bakilaya don ringkat bat u hadin bakilaya shong ya sa ringkat bat u hadin bakilaya iru ya shibun ki kamba ki baulale khamdam habaula jit kyrpang ye ki khat arngut ki jong u ula kwa bakini ki senran kin ai ya ka jubab ka ban penhun ya ka mensim ki jong u balong hakabakum kata kapor layeng ban jubab u Petros wayne ki senran u bashirhem jong TRAI ula yang barula ong igini ki kintin melong u KHRIST u KHUBLEI BAIM but halor kani ka jubab no Petros u JISU hangta ula ong ya u Petros suk mame ko siman u khunu jona nabaka do bat kasnam kamshem lapan iya kata hame Henry ukpa jonga u bahabneng ka jingmat ani kalong ba u Petros uang JISU u Petros bakani kam dei setia ka bami daga jing shampang ga jong mene daga jing start ga jong me Henry ka dei ka jing kren le ga jing pasiau ga jong blei ka balong ka jubab ka ba ukwa banyu asngau kani ka jubab u Petros melong u KHRIST hagaktin Greek Christos lani melong Messiah ka jingmot jong ka kalong u balasle kapan i Blei Un tuklar ne intervene da ka ba un pha yau tau balasle haki khun Israel ban pelai yaki jing e badi ki jing sha ban ben JISU la ong bagani ka jubab ka ba Petros la ai kam di ka jubab ka ba u wan ra dala di hi de ka jing sau thu ka jong u han ka jubab ka ba la mi na u Blei but hang ni gi yo i ba u Blei ula kli ka jing kli but they Blei wala jubab ikan ke jingkeli but ke bami nang ta ong u JISU but halor uni umausyang ngan dei ka balang jonga ti ki kerdop ka dujok kinomla eka ki parlok ki pramansim ke bakodo ki ki issue na ki jing ne ki jingi kendu ki ba penlong yang iban bu ikini ki jingkeli ngakwa panonra akan ke por kum ki jingkeli sha ka ha
bat ban wat ru ya ke jubab ngala phia ikini ki haki lai tli ki bynta ka bynta ka banding kong kalong ka jingi sha ishu ka jingi lagi pe ka gospel ka jong Matius ka nong ka ba arbu saw ka khat ka ba khat ar ko ong ti namar ba ka pop kan man bun ka jingi ki ba bun kan man kriat balai te ka man kriat para bengai bat ki parlok ki ba i ka jingi hakini ki ski kala phia haki ba bun tli ki bynta ka jingi spa lani ka jingi ki ba pau shabala ni ki tiar kitar lani ki bangi ong ka tin nong wei ki jingi ke balong materialism bat ka balam nang ta kalong ka wei sha ka jing snow ka ba kyrpang yaladi ka jing snow pen kyrpang yaladi nang ta ka wan sa ka wei pat kata ka bangi ong ka jing kwa ban ya le ban job ban yo tang ka jing job ha ka jing em bat ka balai ban shu wat bet tang ya ka jing yo nong bat nang ta ka ba saw ka jing mi jong ki kam ba be ain bat ki kam le don bor bat thom bor ka ba wan ra e ka jing mut ka jing perkhat bun sien ka ba bakla kam don shu kata ka jing perkhat ka ba bet ka ba bha lani ka balong positive kalam sha kata ka jing long ka balong pessimistic lani negative kai ka ni ka jing e ngila ban kli shiti ka banding kong ki korin ka lanong bakhat lai de khat ba saw nyo ka jing e ka ya sha slam bat kale sebun ka jing e kam ju pi hoin ka jing e kam ju le sarong yaladi kam ju pen meng kam ju le khlem akor kam wa tangi ki e ru la ka jong kam shai ki bitar kam tharai sniu kam kemen ha ka jing bom hok henry ka ya kemen lem bat ka jing shisha ka ya sha jemmi ki e baro ka nget kloi ki e baro ka kermen ki e baro hangno bat ha e ka jing e ngisem ka shiti baling kong yo ne saw iwei na baga jing e kalong na ublei ba shiti ka baling kong yo ne saw khatwei kong ko heb ba e la ublei ula e kumta yangi mangiru ngidei bani e parlok hi don kam ban e namar ka shiti baling kong yo ne saw arpo kong namar uta ubom e yala upara bangen ya uba yo e umla ban e ya ublei ya uba shem la yo e kani ka bynta jong ka jing e ka bangi ekren ka bynta jong ka jing e ka ba kongsan bat ka ba don kam e hakini kisngi ka bangi ngi em menta bat ka bynta ka ba ar ka jing shisha lani ka jing bom kala sha e kata ka jing shisha bantip ikani ka jing shisha bun sin ngi pen shong do lani ngi pen shong nongrem haki e ki bangi shio e da ki khmat bat ngi poi ban penget yaladi bakata le se ka de jing shisha yakan mawi ka wei ka jing tu khana ka baling kot long ba ka wei ka sngi wei briu unda ha bola wan jing wan na ka jing le lenti ka jong ula miet ha ka ta ka lenti bat ula de ban yai ban le phai pat she yeng na ka ta ka lenti ka ba ha ban yai leng bai ka lum jing tem uni briu ula snow hing bat ula snow tieng ban yai namar ba ka por kala khamiet bat ula pet chani setai don lat ban le da kumwei ula ha ban ya leng ba ka tagalenti ula rai kut wong long kat balong ngan ya la ka ya ban poi si yeng bat kat baudang ya kumta bat ka perkhat artat yo don manore mano kumnore ong ula yo sngo ya wei priu ubadan hang ta halum cintep bat ubadang sia sini udang penbet jing tho kata ka mau kerteng jong kalum cintep du brio ula sngo shngai wong bapleng dang don brio ka tamiet ngan dale kreno wong kana makan kam shngai kata ka jingya lenti ula let ban kren yo tau brio wong ade ko ba kata ka por lamit ru pidang tre sitom mo te uni brio la jubab lo ong wong ngan le kom no ken ba ngam yo thia sup namar bakini ki brio ki la tho baklai ke kerteng ke jonga hang tau brio lo ong bola yap bler bat kelon hang ta shai ke jing shisha ka kitab Jeremiah kalenong ka bahnyo khat bar hupra kani kalong kata ka pateng bunriu ka bamsham sha skor ke tin utrai ublei jongki lemne kimsham pdiang ka jing hikai ka jing shisha kala du no badla ot no yakana ka shintur jongki balai
namar ki jingkela ki bawan ba ki ba don ha ki sngi ki jongi ki ba menta ke jingmut ke jing perkhat ki jing kwa ke jongi ban sngo thu tang ha ke jing shampang ke jongi hi lani ke bangi ong kata ke existentialism ke jing doni ka man ka balai luit ban perkhat lani ka weipat ke jing shisha ka jing don jongi ke jing perkhat ka postmodernism ha ka ba om don kono ke jing shisha lani ka ba pentikna lani ka ba don jingmut but ki ba don ru kata ka bangi ong ka tinong we ka truth and error are synonymous lani ki long lang ka ju truth is relative ka jing shisha ka don ka jing day but ka long ru ha ka lor ka jing shem but ka jing kendu chon ki priu but bun sin la ong bala ju ai ru ya ka jing pen tikna ba ka jing pen shisha ka jing shisha da ka jing don jong ki jing bun pai lang nang ta la ong ba ka truth ka long personal la ka long ka ba dong shimet but no but ka jing shisha ka de kata ka bala ban ye sha but ki ong ru baka baro kita ki lenti ki dei ki bayalam KHUBLEI kai ka jing shisha ka dei kata ka jing bom pen ki ka jing bom pen kala ka ka bala long but ka bala dei ka dei kata ka basa ka jing long ten rai hang no but ha kata ka jing shisha ngin shem ka gospel ka jong yones ka long ka ba khat sa ru khat ban riu o nga ubalong kata ka lenti but ka jing shisha but ka jing imde balai haka gospel yones khat nyo ko ong tu pen ken tang ye ki daga jing shisha ka tin jong me ka long ka jing shisha ki parlok ki para bangi ki be hakini ki sngi ki bangi ni em ke jing shisha kala long hakata ka rukom ba ki briu ki banang ban perkhat bat ki briu ki banang ban wan ra ke jing sngo thu ki ba pher ki ong ba ka jing shisha kadai kata ka ba ki sngo thu la ne ka ba ki perkhat ba ka long ka jing shisha bat ka wei pat kam dei shu ka jing shisha bat de hangta haba ki yo ban pen sngo thu ya nu ki ong ba kata ka ba phi nget baro shi kata kam long ka ba shisha wan no bat nga lene wan no bat ngi bat phin yo ban ma ye ka jing shisha ane ka tin ka jong blek kala de ban ong ba nga ubalong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde jong ki parok samla balada pi don ye ka jing ngai how KHRIST how ba phi pila priang kom lo jong nong panim mashimet jong pi pila don ya ka jing shisha ka jing im ka jong pi but don kam bandang pen kala ya ka jing mut ka jing perkhat da kom wei pat namar ka gospel ka jong yones kom bala puli mentan khat nyau kong to pen ken tang ya ki da ka jing shisha ka tin jong me kalong ka jing shisha bat ka bynta ka balai bat ka khat du ka jing suk sha ka jing suk wi saya ka lenong ka basan pnyo ka khat pa ar huai ong don jing suk ong ublei jonga ya ki bomman balai don jing suk ka kitab Deuteronomy arpulai henriu menom wat ya ka jing suk jong ki lemne ya ka jing bha jong ki baro kisngi karta jong me kadai namar ka jing singau thu baklai ka lat jing pen suk bat ka jing suk pi habadon ya ka ni ka jing suk ka don ka jing pen singau thu bakla baka jing suk kadai kata ka bangi yo da ka bangi ngishania haki ki kor ki bor jong ka ni ka juk ka bangi ngi embenta la ka bangi ong ka technology but ka jing suk kadai kata ka ba penlong ye gi ban perkhat baka ki banganga le la ka ki banganga mut kadai ban pen suk hakata ka jing mut ka jonga balada ka don ka no ka jing hapadeng jong kata ka jing suk nganom pedang ye ka bagate ke jing suk hi haka jingya lenti bumbur sin ni wat baka jing suk ka de ban long hakata ka rukom bak kan pen hon ye ngi akan mau ka wi jing itu kana ka beret bai doni wi klung ibadang ret ibalaya lang bak ki kimi ki pa ban yelek kai haka wi ke jaka ka babun pai ba bat kat ba kidang ya itai klung ila kumlait na ka ti jong ka kimi bat la ong ba ila shang bat ila sakma hakta ga jaka ki babun ki pai bat ka kimi kala wat bat itai klung ru ila yam bat ila wat ila ga jong ka kimi hapdeng jong kita ga jing bun jong ki briu ki badon hangta lo mini klung im shem la leit bat nuru ki bala khot ban leit henry ila peit bat ila focus bet tang shalaga jong ka kimi bat anda haba katu kan ni por ila yat bat yu ba ka kimi kala
kala piare la ki jong ki ti ban khot ye ban kudup shaladi ini kun hapdeng jong jing bun priu ka jing pet ke jong i kalong be thik shika ke bi la le bat hang ta la ong bi le yo ai ka jing sup bat ka jing kemen ha ka jing em ke jong i ka jing sup ka de kata ka ba pen kemen ba ka ba pen sup yang i Henry hakini kisngi ki ke jing sup kilong ka jing sup ka ba shulong tang shipor la ne ka ba shu pen thami la ne ka jing sup ka ba wan ra ye ka jing artatin pat hadin bangila shania haka ka jing sup ka ba ka kimi ka ai kalong ka jing sup ka ba penhun ye ka men siem ka jong itai klung i beret Henry ka jing sup ba ka ne ka perthai ka terwa bat ka ai pan kalong ka jing sup ka ba pen sertop pat ye ka jing im hadin habut kum ka nuksa ngala banai ki advertisement ki ba buon ha kini kisngi ki ba kring yangi bangin thir lane bangin iman ye ki no ki product ki ba pher ki ba ki company ki ba pher ki penmi la kalong ki mobile phones la kalong ki tiar kitar la kalong ki kali ki motor bare ki we de lengba kini ki advertisement ki penlong ye ke jingmut ke jing perkhat jeng ki ba buon khamtam ki samla bakin snow ban shania ha kata ga jing batai ha ga jing panak tien ha ga jing ke jing batai bakata kabaki kidei ban yo nda habakila yo kinwan ra e ke jing suk bat ye ke jing kemen ha ke jing em ke jong ki nanta ka don ru ke jing shania haki jing sumar ke jing sukher hane ki medicine hane ki dawai nangne hadin kata ngi wan ra ro e ke jing ngai banon ra e ke jing suk ha ke jing ngai ya ka ne ke jing nang ke jing start la ne ke jing nang jing tip ke education ka kam ka jam but kam tam e ka jing sup ha ka jing ye de jong ki arngot ki shukurim but bun sin habangi poy shigin ka benta kalong ka ka ba ban sngu thu la ka ba ban shem ba ka urlong kumbangi kwa namar kata ka ki ba bun ki penya siriem ye kane kum kata ka khana puris kam la ka fairy tales ba ka jing sup ha padeng ki arngot ka hadu kata ban sngu thu e kani nama kata ngi ha ban kili ka kata ka jing sup ka de ka jinglong kenjai ka jing tengen ka jing pediang ka jing hun bat ka jing shngan bat ka jing la ban sha slem hangno kata ka jing sup lane hangno bat ha ka jing sup ka shiti ba arjik Thessaloniki ke lai khan ri gong ti utrai ka jing sup ma u hi un ai happy ya kata ka jing sup halakasngi haki ki baro ka gospel ga jong yones khan riu lai phulai gong ngala kren ye kini ki ru happy ba phinyo ka jing sup hanga ha kata ka perthei phinyo ka jinjar ki parlok pat ki paraman siem ki ba kodor lara ka jing sup ka jongi kadang ye long haki ki ba kinja perthei lara ka jing sup ka jongi kadang ye long ha ka jing shania ka jongi ye ki ba ki khmat ki ba kinjado ki ye thu ba ki pen ye gi kata ka jing sup kan ompat wan lani kan ompat shong satia ha ka jing em ka jongi ni kan mau yo sim Solomon u start but u don lot ye ka ba blei lo kyrkhu usib Solomon ka kitab Ecclesiastes klenong ban kong ne puliter teru batai ba wong bangala yo lut ki baro ki me kwa ikini ki bangala jeri shakhmat mantan Solomon ular batai hang tu bangala mat lut ki ngashem bakilong ki bathala ong Solomon ngashem bakilong ki bathala lani hakti no way wong vanity of vanities kidi ki bomdon door shisha la le si bangin pensyong nongrem ba ka jingsuk ka de habangan yo ki ying paki dulan ki bapiang ka jingsuk kan nuan hadin bangala yo ki bapiang ki banga kwa ha jingim ki chonga kat no tam le Solomon ubala yo lo palat ban ye ki ba ukmi lenti mudur mapi ya ki ba ukmi lenti baro kita ula ban pen urlong Henry udang ong ki kintin ba kita baro kilong ki bathala ni ki basuda ki bom dandor ruem ka jubab bat ka penhun hijrot yangi lani kade kata ka bangis ngauhun ban ong badai tang u JISU ubala ban penhun bat tang ha ungin syam ka jinghun ha ka met ka jingmut bat ka mensim ublei ulong ka jubab haki babun ki jingiasyem ha ka jingim bat gidon kam ban pentip syau hakamon ke jongi
Henry haka man jong u bat haka por ka jong u kumta wat hapring bun ki jing ke bangi ni mat ni wat ke jubab ni don kam ban yai up bat ban yai sha slem bat ngam artatin baga jubab kan wan no blei bat kumta ru mangi kum ki bangi ni long ki nongra khubor shaki wei bo blei ulong ka jubab ka ba ki wei ki kwa nangi baladang yimla ru ban ai ka jubab ya baro ki jingkeli la de ki jingi kendu kenangi ken mau bangi don kam ban long ki besngoret bangin ai jingmot ban refer lane ban pen i shakita ki bala ban ai ke jubab bat kumta te ke jingsuk ukris ke ba palat ke jing shemphang jongi kan ri jai jai ke jing em ke jongi how try jisu bat te hangta bangin sa sngo thu kumo petrus sngo thu lengba ke jing ya ke jing yarap ke jong blei ban jubab ke jing keli habo jisu la keli phi te phi ong ngalong u ei bat habang ila sngo thu bat ngila itu ya lo jong kunrat ubangila ye shonge sa runkat bangila ye ya lang ha ke jing em ke jongi de hangta bangin mat ye ke jing sup ka bom chu ko de ke jing em ke jongi blei unirap baru blei un kyrkhu lengba kini ke jing asyllok na ke tin ke jong u blei na ka bynta ka burom ke jong u amen tongi ne pendam lan ke jingduwai au blei baru ka jongi u bahabneng ni aingu eme ko try na ka benta kini ki kintin ni ka ba me mela kren le ba ke tin ke be em ki jome but le ba ki tle ke ba tingit ki jingshakri but talat jome but ngi skema try be ki bala yes snow be ki bala snap in yo e ke jing toy ha ka bangin yo ban pusan ban let jimot but ban snow thuru ye ke jing e ke ba me mela e tingi ke jing e ke ba bom chukot ban yarap ngi a try be bangin la ban em ma preng chu ke protei ke ba dap ke jing e but ki jing kala ai bor ingia try bi bangin la ban long ki sakhi ki jome ha ka ba ki wei kin snow hun ban yo e ke juba ka ba wan na me leng ba ka jingem ke jongi shimti ingia try ha ki sni ki badang wan ka bangim tip a try ayu bat kumnu ganja and ngi don tang ka wei ke jinget ba ta kolong ba me mela don bat mela tip bat mela yalam yangi bangin boy shaga thong jonge chingchau ka burom bat ke jingu try ni a shme nama ke KHRIST ke jome JISU duwai amen